Ym dei ba ngi kwah ban jop election ha u 2023. Ngi donkam te ban jop election ha u 2023. Na ka liang jong ka Youth Wing, ngi la ong tang ngin ïa pynrung member, ngin ïa pynrung dkhot ïa kita ki para samla, ngin ïa peit haduh katno kita ki khun Khasi Khara ki dang ïeit ïa kane ka party jong u Maieit Heavingstone Lyngdoh ma. Te ngin ïa leh da kane ka enrollment drive. Te ngi la shna ki form, ngi la send da ki online, da ki WhatsApp. Bad haduh mynshisngi ba ngi shong CEC, tang online, haduh 5000 ngut ki khun samla ki la pynrung dkhot ïa lade sha ka party HSPDP. Nga kren ha ka jylla baroh kawei. Mynnin pat ngi la ïoh ban ïa shong biang ba ngin ïa lum ïa kine ki form, ka mut da ki kot. Nga sngewkmen haduh katta katta ba phi tip haduh katno ngut ki khun samla la pynïasnoh sha ka party jong ngi. 25,000 ngut ki khun samla ki la pynïasnoh sha ka party HSPDP. Te mynta ngin pat khot rally, tangba ki sa ong phi ïa politik, tangba sa peit, ngin sa pynlong kawei ka rally bah ha Shillong. Bad na ka constituency ka jong ngi kumba nga la ong, ym duna ïa ka 2000 ki khun samla ki dei ban leit ha kane ka rally. Te kata ka dei khyndiat ka jinglong jingman jong ka Youth Wing ha kane ka state ka jong ngi. Bad dang mynnin ki press kiba pher bapher ki la phone ïa nga. Ki la kyndit, ki ong kumno kane ka party jong phi haduh kane kane phi ïa step mo ka jingtreikam, ong em kane baroh ka dei tang ka jingïalam ka jong U Blei. Te ong ki press baroh ki kwah ban wan ban interview ïa ngi, te ong te ngin sa pynbeit ka por bad ngin sa leh ïa ka interview mo. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ngan ong ïa phi kumba la mait phang da i Bah Duhpot mynne. Ha ka 14, 15, 13, 14, 15 tarik na ka liang jong ka Youth Wing, HSPDP Youth Wing, bad na ka liang jong ka party HSPDP Central Body, kin sa ïohi ba ngin pynkawa ïa kane ka lama jong u Sing ha New Delhi. Te ngin ai ka sap ïa kata. Na ka liang jong ngi ngi la pynkhreh ki lama ki banner, bad 13 tarik ngin mih nangne. Duwai na bynta jong ngi ngin her sha Delhi. 14, 15 tarik ngin sa send ïa phi ka dur ba ngin pynkawa ïa kane ka lama jong u Sing ha New Delhi. Ba ngin ïathuh ïa u Modi, ngi don ïa ka party jong Mei Jopeng ka dang im. Ngi don ïa ka lama Sing ka dang pynkawa ha ri Khasi Jaiñtia. Bad mynta ngin pyni ïa u Modi peit ka party jong ngi kam pat ïap hynrei kan dang im. Te hangne ka pyrthei ka peit ka khmih bad ka khmih ïa la ki khmat sha ka party ka jong ngi. Aïu kane ka party rit lane kata ka party duk ka don ban tyrwa ïa ngi. Ngin tyrwa ïa phi ka pisa ka spah ngan ong ïa phi. Hynrei ngi don ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te ka jingdon jong ka HSPDP Youth Wing ym tang ba ka la pynkhie win ïa ka jylla Meghalaya lane ka ri Khasi Jaiñtia, hynrei ka constituency ka jong ngi ruh da ka jingdon jong ka Youth Wing, Mo Mabring, ka jingdon jong i Lakyntiew, ka jingdon jong Bah Boni, ka la pynkhie win ïa ka Rambrai constituency. Kiwei ki party ki mynta ki la kiew, ki la tieng, ki la kine nai kita ki seng samla, ngi mut dei tang ki seng tymmen kiba la lum ki biat. Hynrei mynta mih ki advocate, mih ki engineers, mih kita kiba pule doctorate. Dei kine ki seng samla, kumno ki leit pynïasnoh sha ka party duk. Ïa peit ïa ka nongrim ba kane ka party ka ïeng. Kane ka dei kaei ka jingkren kaba nga sngewkhia bha. Dang ha ka 19 tarik u president jong ka Youth Wing Central Body Sangkyndoh Ryntathiang, ma nga bad kiwei pat ma ngi la ïoh ban leit ha Langpih. 19 tarik ngi la leit ban buh syntiew ha u mot jong ma Ej Hoping. Bad ngi la leit ban buh syntiew ha u mot jong kito ki saw ngut ki mynsiem kiba kordor, kiba la duh ei ïa la ka jingim. Ka snam jong ki ka la shlei ha madan Langpih bad ki la ïap. Bad ha katu ka sngi ngi dang ong de, ngi dang kren, paidbah baroh ngi dang ong, sa katno ngut ki mynsiem ba kordor phi dang kwah ba kin nang khlem? Sa katno litar ka snam phi kwah ba kan nang tuid jong ki para doh para snam jong ngi? Sa katno ngut ki longkmie longkpa phi kwah ba kin rong ki kuli ïa ki met jong ki? Ka khia ma kane ka jingkren. Kan don jingmut aïu ïa ngi ba ngim shu leit buh syntiew, ngim shu leit thang mombati ïa kito ki mynsiem kiba la ïap te? Hato don jingmut? Ngi dang kren, ta ka daw ka HSPDP la 50 snem ka ïai pyrta shi pyrta, pynbeit ïa u pud u sam, pynbeit ïa u pud u sam, pynbeit ïa u pud u sam. Na ka liang jong ngi ngim ailad, bad na ka liang jong ki seng bhalang ruh nga kyntu, sngewbha phi wat ailad ïa kine ki nongshun kabu ba kin wan ban pynduh ei bad ban die duh ïa ki jaka ki puta jong ngi sha Assam. Dang ha ka 19 tarik ngi dang ïakren ïa kata ka mat kaba khia bha kum ka Youth Wing. Ngim kwah shuh te ba ngin ïohi ba ki mynsiem ki para doh para snam kin thiah ha madan da ki kuli. ba kin bam kuli, ba ka snam kan tuid. Nga dang ong kine ki kyntien. Hynrei sngewsih ban ong ko para ri, ko para lok, ko para doh para snam. 19 tarik nga dang kren ïa kita ki kyntien. Ha ka 22 tarik Naiwieng 2023, sngap bha kane ka tarik, nga kwah phin ïa bat ha khlieh. 22 tarik Naiwieng 2023 ka dei ka sngi kaba dom tam ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. 22 tarik bnai ba, Naiwieng 2023, nga kwah phin thoh ki notebook jong phi ba sa shisien pat u Lyngdoh uba dom u la wan ban tap biang ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Sa shisien pat kine ki nongshun ki la wan ban ïam thma ïa ngi. San ngut ki mynsiem ba kordor la khlem sah Mukroh. Lehse ki party, 22 tarik ka dei ka sngi ba kin shad DJ. Hynrei ha nga shimet ba dei ka party HSPDP te ngi ong ka 22 tarik jong u Naiwieng 2023 ka dei ka sngi kaba dom tam. Bad da ka HSPDP bran bran ngi la leit sha Mukroh. Bad ngi la ïoh ban rung ha baroh san tylli kito ki longïing. Nga pang ka mynsiem, nga lung ka mynsiem, nga pait ka dohnud. Ki briew ka jingduk ki dang sah ha ïing tlang, ki dang riewspah shibun ma ngi shane dei. Lada ngi ïai ailad ba kine ki nongshun kin ïai kjit, ïai kjit ïa ka snam jong ki ba lui lui. Hato kam dei ma? Ki kylla long kumsngat mynta ki khun ba kli ba dang rit. Ki lok ki kylla riew kynthei, ym don lok shuh. Myn wan bsa ïa ki. Ka sorkar ka ai ki 5 lak, hato ka mynsiem briew ka shong dor tang 5 lak? Mutdur ma phi. Ki balang ki tlot namar ki rangbah ki ïap, ka shnong ka kynjat. Namar kine ki nongshun jong ngi ki ïai kjit, ïai kjit ïa ka snam kaba lui lui. Dei na kata ka daw kiwei ki party ki wan ban pynthame. Kiwei ki party ki wan ban pynbieit. Ki sam sniang ki da mut kaba ong Bah Robert, ngi dei ki sniang. Bah Robert jong u ong, wat la ngi bang ban bam doh sniang, wat la da ngi skenak ban ri sniang, hynrei ngim dei pat ki sniang. Wat mut ba ngi dei ki sniang ba phin shu wan pynbieit. Kata ka daw na ka liang jong ka party ka jong ngi ngi la ong, ngim ïeng ban ïada ha ïa ki border. Ngi don ïa la jong ha Langpih bad ki para doh jong ngi ki don ha Block 1, Block 2 bad kumta ter ter. Kine ki dei kiei kiei ki mat kiba khia ba ngi kum ki para doh para snam, khun Khasi Khara, ngi dei ban pyrkhat sani bha. Ngi dei ban pyrkhat janai bha ba ngim dei shuh ban kheiñ dur phala, ngim dei shuh ban kheiñ sting. Namar kane ka kam jied nongmihkhmat ka dei kaba kyntang ha nga shimet te. Ka long kaba kyntang haduh katta katta kaba la seng, la dang da U Blei Nongbuh Nongthaw. Ka politics kam dei kaba jakhlia ko paralok. Ka politics ka dei kaba la seng la dang da U Blei Trai Kynrad jong ngi. Ba ngin synshar, ba ngin khadar, ba ngin pynïaid ïa ka ïit ka hima, ban pynïaid ïa ki shnong ki thaw bad kumta ter ter. Sngap bha ïa kane ka kyntien nga kwah ban ong. Ym dei ba ngi kwah ban jop election. Ym dei ba ngi kwah, ka don ka jingïapher kaba khraw bha. Ym dei ba ngi kwah ban jop election ha u 2023. Ngi donkam te ban jop election ha u 2023. Ym dei ka jingkwah jong ngi ma, ka dei ka jingdonkam. Balei donkam ban jop? Ngi wan sha kyrsha ïa kine ki taïew ba la leit. Ki briew ki jaw ummat mar shu ïa ngi. Wat dei kito ki Garo ki jaw ummat. Ïa balei phi jaw ummat mama? Balei kong phi jaw ummat? Ki ong phim tip seh kano ka jingshong syier jong ngi. 30 tylli ki shnong kin sa shah tabluh noh ha kane ka Wahkhri namar ka Assam kan sa kyndam noh ïa ka Wahkhri. Hato don ba kren halor kane kaei kaei? Tang Bah Pangniang ba ju ïai don na syndah jong ki ban pyrshah ïa ka Assam ba da lei lei ruh em ngin ym ailad ba ngin seng dam. Da lei lei ruh em ngin ym ailad namar shaei kin phet ki briew jong ngi. Lada ngi phai sha ka border, phi ngeit ba mynta u snem lah ban solve ïa kane ka border? Phi ngeit ba ha arni u snem shuwa ka Christmas kumba ki la kular, hato phi ngeit ba kin lah ban pynbeit ïa une u pud u sam? Da lei lei nga ong ïa phi kin ym lah. Kin ym lah. Kin shu kop, hynrei kin ym lah. Bad lada ki lah ruh kan dei beit beit, tang lada ki lah die da ki hajar klur sha ka Assam. Hangta te lah kein. Ha la te kata kam dei ka jinglah. Ban die te suk te. 50 snem ngi la ïada, mynta ngin shu die duh sha ka Assam. Ka pisa u dei te ba ïoh ma ngi ki paidbah, ym dei ba ïoh u duk suk, ïoh kito ki nongïalam ki minister re. Ha nga kata kam dei ka jinglah, ka dei ka jingïuh ïa ka hok ka jong ngi paidbah, bad ka dei ka jingdie noh ïa ki jaka puta ïa kiba u member rim u la buh pateng ha ngi. Dei na kata ka daw ngi donkam ban jop ïa kane ka election namar ki dang bun ki kam sahteng ïa kaba ngi dei ban pyndep. Nga kwah ban ong ki campaign bad haba ngi jied ïa u nongmihkhmat na ka liang jong ngi ka HSPDP nga la hikai ba ngim dei ban ong ba ngin jied nongmihkhmat. To seh ngin ïa pyndonkam noh na kane ka campaign ba ngin jied noh te ïa u nongïalam. Namar ban shu don assembly san snem, um ju ïa sah ju tang shisien ruh na ka bynta ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. Wat tang shisien ruh ha ïa u MLA u ïeng ban kren halor ki mat ki jura jong ka Rambrai constituency. Hai phi shem, pynshisha ïa. Bad haba ngi jied ïa u nongïalam, jied ïa u nongïalam uba don ïa ki nongrim kiba skhem. Skhem kumno ki nongrim? Bishar na kane, kan bishar ïa ka dohnud bad bishar ïa ka jabieng ka jong u briew. Wat la hangne ki riewtymmen kim dei kiba la dang la stad, hynrei ka jingshemphang ka long kham palat ban ïa ngi ki leit pule. Ki long kiba shemphang haduh katta katta namar ki leh i shuwa ïa u sngi, ïa ka sngi u bnai ma. Te peit seh ngan batai ïa phi. Kumba la ong ba dei pat mynne. Ym dei ba ha kine ki san snem kim don jingtynjuh ei ei ïa ngi ma. Mar synran election ngi la wan ki jingtyrwa kiba heh ba heh. Ngi don lang ha ïing te ngi tip kane ka jingtyrwa. Shuwa ban wan jong ba dei pat ban happening ba kin ïa plan ban leit NPP. Shuwa kata ruh la wan ki jingtyrwa, ne thuh phi. Bah Pangniang phi la rem. Te mynta ïa phi don na kato ka party sing, kato party tymmen. Wan seh sha NPP. Pisa ruh ngin ai. Katno klur phi kwah? Kali ruh ngin ai, ym dei kali tad, kali Randor, Fortuner, kita ter ter. Ka ïing ka sem ïa phi bad ki khun ki kti ruh ngin ai. Wan seh. Hangta nga ong ïa phi, wat pat rai ei ei ruh em. Wat pat rai namar ha ka jinglong sngewsih, ha ka jinglong noh mynsiem mo, lehse ngi shim ka rai ba bakla. Ba to ngin pyndem ha ka jingduwai. Shi taïew ar taïew ngi la duwai. Pat ngi la kyntait mardor ïa kita ki jingtyrwa. Mardor ïa u myntoi. Myntoi ïoh klur, myntoi ïoh paki dulan, myntoi ïoh kali Randor, myntoi ïoh suk ta ma nga bad ma ngi ki khun. Hynrei katno ki paidbah jong ngi kin ïap. Hun ban long mynta. Da lei lei nga te nga ngam shah da lei lei ruh em. Da lei lei ruh em ba ngin ïa leit ïa sla bad tu ki myntoi ki nongmite. Da lei lei ruh em ngim treh ban leit. Ngim treh ban leit. Ki la wan shi wan te ki phone call na kitu ki heh ki ai.